Ka NCB klayo ban Kurup kumbasan pau kilo ki drugs heroin bat kem ye wayu brio hadin baklahir kendra ha Shahin bhag ka Jamia Nagar kum kanong jong kanong ba Delhi ye tho kane katanat ka bayale persha ek jingdi buat ha kasngi ublai bat kam baklalap I kam khayi tu ek drugs sapdeng jong India bat jong ka Afghanistan u Deputy Director jong ka Narcotics Control Bureau NCB u Sanjay Kumar Singh ulai thu blayo ban Kurup ik Pisa ka badan tingka lai phaulak hadian ka jingle khenra ik kerpong yeng brio haki benta shathi ka Delhi ha kasngi balang yaki drugs la thep ha kapla bat ha berni bat la song ha ki jing song ka Flipkart bat ki we ki company ya thu utai u officer ulai thu ru bhakane ka de ka we na ka jing yo Kurup drugs bahe tam ha Delhi kataru ka de na ka jaka sa brio Sho lalap ya sau puhnyo kilo ki kinja drugs na ki kerpong yeng brio bat ke NCB klapha ya ka laboratory ban pha test ya thu using lalap bakadon tem khayi tu hapdeng jong ke India bat Afghanistan ha Delhi bat ki jilla bamarjan ki badan jinge delang bat kini ki jingja ula benrap ubrio bla shakem brio nong India ubamsa hakayeng balalit khenra ha Shahin bak bat ushuwa ya ka ya thu new officer ubam kwa ban penpau ya ka kerteng